Trên con nghe ang son ai ko brom chok lei bola tu khu ngai pi wei pui ngai lam pui ha di ka chaka kum ni ama ka jingit bo jing don ka chang u bang yang ni ngasko ma sak khat ban kren chak wei ka balang nama ki dor khmat ki ba mistep ki phe na ki dor khmat ki ba musni ti ki ba bun na pleng jo ki ngam ju khabi shu aslam nama bang si wan mistep ben ti ka ni ka long ga lat ka bu sai sen mang i byang i ki dor khmat ki jong pi haki por ki banga di don program kumne te sungai kulai piru ki ba laplai ye ne por ni por ya ka ba ngin ai ya ka por ka jongi ya ka ba chakri yo try kama te shwanya ya chpang ka ne tong pai se sen na chi bai try wo play ni por ngi IT mi ni por kan long ba ka khu ni mi te ka khu try bang to kran ma me to ta ma me pe su thu mi ngalong tang jing pe sawa try Henry me to kran na try tukta yangi wei wei kan long ta ka jingbam ka jam se mi banglam su thu siam phang yak ti ka jam ba ma junai ji pla jangi siam da so si ka ma jam ma gi pa ngwai hak te yo Jesus ti ya phai lang na ka ni ka gospel jong Marcos ka nong ka ban riu ka khat ka ba sau pusan ta ter hoi ngan pule lo khat khan ngan pule tang ka tu kan ni ka ba ya ha ban ya dei bat ka ni ka jingkran ka jama Gospel jong Marcos kelenang wan riu kerkhot ke basau san de kumne ru ulapha ye ki sendran jogu bakan kiu halor kaling bat ban nang le shwa sesilang sabet saida kat ba uhi unang pelat yu pai ba anda ula bindia bidia no te yaki ula let shaulom banduai abal jan mit kita kaling la don hap badon hap reng ko duriau ti kalang ute tangwei breu ha ringko ula yo yakis yaki baki sitom dagata kabaki yaking naba kal ek la be persya ki ti hamal ke jing amit to sao lo wan laki la ya udaya halo duriau bat udale kombania kia nata khot kepasan pulai ono haba kila poi desa silang kila wan ha kari jenis ti hangta kila keu sereng kau haba kila mino ti ha nakta kaling ba kila itu ba ya u kumni ru balaba kila pet keleng saudong kata kari bro kila sedang banyak ba keleng iha kijing pia ya ki bapang sya ki ba kila ya snow wodon shano ba ulet besot bro sya ki nong red lang sya ki nong bang lane sya ki bri kila bo ya ki bapang ha ki jaka yo ba kila kerpat yo bakin yo kerpat yo bakin syuyo ta ya kermyang ka jajeng tekat kibala yok ta yo lapin kya yaki par tiga juang berbor habangi pule ya ke Bible wan ai tang bangim de ban tang ban sipule nama ladang ipule ya ke Bible teng kasulong no tangkum ka jitu na habangi pule ya ke Bible teng kalong tangkum ka record Nglas ngau kum kani khti ani la thu bangi bau jisu lo ki bakin let sta bet seda kum ta ter bagi shong ding tela dangi sipule oh iyo ka jingtip Henry ke ei ke badon kam ngai phi kalong ban ngam jelim ban puson ban perkhan ayu ka dhamat ong
nama sikintin haka Bible, season 10 haka Bible, kalong kebadon sibun kata kedor bat kejikai kejongka. Ladang imla ban ngam ban puson, teng teng, nginumla ban sempang ban sengau ya ke kebelat ho akhirnya kejongblay. Kadang la bagi pulih kawai gidkot arli gidkot bat puson ya ka ban bangi pulih silnong arnong. Dia hon hakini kesengi kebeladap nilayo ya ta kaji tebut ke jongi. Dia preng ta kaji tebut tinggal nilayo benet duty. Nilayo ya ta ke bentar bangan hapto kinap ya ta ki form ki ke nang ta banta siai ki riu. Kilawan iwe den iwe kiba ai kti kemon kiba ai ti kediang long ki ai kti kediang kiba ai kti do kiba ai ti kon tatel lap batai ki bakande kti kediang bakande kti do. Telaya kisi kamsim kata ka sulong kumta ngamsim poi perkat bat ngamsim ban perkat seta menem step pastor long kan ngut pladon kita kedak tido kediang jopi kala sukut nom tu aham da plek jemutan handai la om yam ta mono bodon sakti kediang kesepegendet beliau nga dekis pangot ki beliau nga penta yaki sakti kediang kapal dia ngata ba sakti kemon nga hampoi perkat pengata iljong sakti kemon hari sing sia mengata sing kediang dia kan ni anda ngalap perkat menang kum nom tahu abang ngata iku sakti kediang iljong kata sakti kemon hi long banga hampel jibun dia kalau kum joro yakti ke jomble ladang isu pule kum to kasukut na kum to tan onna nginda pule jingmun ngisa sutu pleng kalau ko badai na kalau ko balai ti kata kalau ka nyarap yang ai piru habangi pule yakti ke jomble ai ngin puson indangam jelio ya kai ke badon badong ti kum kani ke jitu khana ni long about jisu la polaj ki ban let no bakin ang kiw kali magilad si kabet sa ida. Oh, ngikin mau kani kade kata hadin ba ujisu labsaya ki san hajar ngon. Ujisu labsaya kata ki san hajar ngon. Hadin kata kani ke raja kata ka ba ujisu lapai ki sakta ka senang bet sa ida. Te kidan hak ta ka jaka kiha ban mi no na kata ka jaka ban let sa kata ka senang bet sa ida. Ting la persang banwan hangno kani ka sinong ka bala ujisu la sa ya ta san hajar ngot henry chim tho ka bible tang atan nang tang la sang banwa chichu lingba kita ki reusta ki bang youtube kita ki archaeologists ki ba siwa kita ki ba khoi ki ba ja ki paul men siwa ki ba ti kendo ba wat ki ni ki ba study kita ban tip ya kita khoi Henry la ong babaro na preng jongki kim sim la ban pen tikna hangnu jisu ula besaya kita kisan hajangut om sim la tho bat om dan batip tiga pin perkat yang pelai bu belai buri ya kini kata kejaka kaba ula besaya kita kisan hajangut Henry tang kawai kabanga ngatso banga shem lingba kani habang apuson ni kani yang isutu ba ke dipasyo kamdong kabadon kamtan kata ka jingsang kalenti ka jongi kam da day kabadon kamtam henry kaban poi siya katong kata kalong kabakongsan kajaka kabakin mi kisenran lesi om siem la tho ya ka nang no henry kajaka kabakin sapoy pat la ya thu ya tingin so bak ni long Gay jong ka jingsang kam da long tan ka ba don kam mga pi Henry ka bakut Henry ka bakadu lese ka jim ka jong ajo pi ha kuno ha ka thong ka joni ka ta ka long ka ba kham kong san tam ka jim jo
Ti hang ni ong bo Yesu la pha ai ta ki sinran ong kinang let ma pi shata cha silyang kata kasnong Bethsaida. Ti kani kasnong Bethsaida kani kata kasnong ki bang itip la khot ya ka cái cái house of fishing một cái đây kata cái yeng jong cái let's say cái jing khoai let's say kibriu hakadi cái sinong Bethsaida ki ba iet ban lai khoai kibriu cái sinong Bethsaida ki đây let's say kibriu ki ba jumlin ban lai kwang jar let's say ki đây kibriu ki buju supply do kha nang ta larang ite pa juju cái sinong Bethsaida kam da dei cái sinong ka ba itna ka long ka jaka ka ba Kambam dan than kita ki eke ki jing thong ki jing tep aka kam dan than ki breu ru ki kham tuna hata ka snang bai saida nang ta pa ni tep ru ba ka ni ka snang bet saida ka dei ka we na kata ka snang jong ki laingot kita ki sinran u Jisu u Philip u Andrew bat u Petros kini ki laingot kita ki sinran ki jong Jisu kidei nakta kasnong Bethsaida. Ye nakta de kani kasnong Bethsaida long bakadon shaneng jong kata kaduriau Galilee. Kani kadon shaneng jong kata kaduriau Galilee. De hangta ladang ipai hani ong ba onda kilapoi hata silang ga ong do kilapoi hata kari Genesaret. Kene kari Genesaret kendian ngan sir hoi pi kade kata kari kababon napleng kinong syong hangta kidai ki gentle. Kibon kiba syong syong ni kidai kita ki gentle. Ti ya kani ka Genesaret kalong kata ka syong kaba itnat kaba syong kaba ipo ipeng ka syong kaba ga kini kasnong Genesaret kadai kata kasnong kabai itnat kabai ipo ipeng kabai dap tak ki plang kabai dap tak kita ding se kalong kasnong kabai anom lo kabai itnat ba kabai say so bat kada ka Bethsaida kalong shalor bat kini ka Genesaret kalong syatai syakalyang sabngi Tiga ni kalau berkata dengan aku no, mana habau Jisu la pelajak ki Malaysia kata ka senang jenis Bethsaida. Henry penban haba kelahir nak kaliang bat ki poi siapa ka senang jenis rat. Balai kamde Malaysia kata ka senang Bethsaida. Hon itu bagani ka senang Bethsaida, kadai ka senang kepala keren kambun sin haka Bible. Kam duna kindiat ya kata kasnong kapernam bat kari kasnong kaba kapernam bat Jerusalem ho ni tep ya Jerusalem ba kapernam kadai kabla kren bon ba akting ka jong blai ba hadien kata kadai ka Bethsaida ka bawan nakman lapen bon sin ya ka ya kani kasnong haktin ka jong blai ti ka pelong nga puson ngong haba u Jisu loong yaki banlet sepet Bethsaida Henry penban lapoi sipo Genesaret kai kani ka tau kai ka pelong bakim poi sekta kasnong Bethsaida larang ipai nak tin ka jong blai Matthias kalenong ka bakhatway ka khot ka ba arpway arpwar hantu hakani ketin kabla kren lingba gospel Matthias komno kordet yapa karosin kordet yapa Bethsaida nabalada le yaka Tyrus bat ke Sidon yakita ki kamba yakibala le hapi kinda lap kela ka mot lakamensim daki jan kan bat daud bay Henry ngong api bahkan long kam jem ya ka Tyrus ba ka Sidon ha ka ski bisal banyak ba yap kakting ka jong blay ka long ba korjet ya ka ni ka snong Bethsaida nama ka ni ka snong ya ka ba Jisu la ya labon bon sin Henry kem sim la pai
Kidan kata ka menseng ka ba mutlap, kidan ka menseng ka ba kidan ka menseng ka ba longmau kani ka senang. Jisu lang ka kamsok ya kata ka tayros ba kasidan kani ka tayros ba kasidan ka lang siriem ka jingsiu jong ka Sodom ban ka Gomora. Uang kamsok ya kini ban ya pa namar lakren ya ting ka jong play pa pam sim lakelalong. Nang tala le sibon ki kamba ngi ya ki kamba ba ujisu la le la kambun sin la le akne ka snang bet saida Henry ka donor ba mutlok ka jongki kalong ka kenriang ka donor ka ba mutlok ka jongki kalong ka ba kenriang lese ka dei kana kani ka daw nang tala bagi pai pan kindiat japang kata ka jenis long haba ujisu andau lah yang nakali yang kita kibriu kila itu yu bat kila mare keleng kesnong banwan lam ya kita kepapang bestau ni yang ni kecil per kapeng kini atli kisnong kebet saya kalau ke mutlak kebet saya kalau kendriang ke kata ke dolo ke joki la keren la yalap la le kamba hindrai kam kelak kejenis serat pat kedai keslang haben ba uji su usu hiam na kaling kiladep itu yu bat kilap diang yu lesi kedai kata katau keba pelong yu yaki ba uji su laong bakin let cekta ka benchpet bet seda hendrai kilap pois kejenis serat hapreng kata ka eryong ka bawan be yaki hakta kedulia lau nong ketien pareng. The storm changed the destination. Mut kita kin air kiba back and tap kipen kelak kipen pai na kipen kitaudur semai ya kata kalentian kejonga kejap. Dengi hani apa ujisu long keng kejong blai lakiu kata kaling bat kata kal air kelajam jai. Kendian ni kajeng long jong kini kita ki senran Jisu haba kila kendo ya kata kal ha kata ke duriau gali long kila kendo ya ki ho kila persang bankeng keling ada Jisu lawan lakiu kata kal kala jam jai ke bakini kita ki senran Jisu kila le hatu kila ya kon banyak kon ban king ya kata kaleng ban poi biang sakta ka senang bet saida ka balatmu ban let nadu meningkong em yakting ka jong blai kam sim la tho bat habau Jisu la kiu ngi ba kata kem sim la don siu kata ka jile joki ban pai lani ban ye king ya kata kaleng ban let kata ka senang ka bakilatmu henrei la ong ba I kumbakila IT bet haka jelam ka jong Jisu dia hakata ka jinglain ong ba onda kilapoi jakata ka shwei ka snong ka ba om sim la kren om sim la pha yaki kilamot ban lai satai henrei ki poi satai kani ru kalong ka ji kai yanga ye phi kong ki pra bangai kadongon na pleng jongi ngi ju kendu kom kini ki por kini ki benta teng la don na kecing em kejongi la don kata ka plan lese kecing mot kecing berkat oh bangan long gumta bangan le gumta bangan le seta bang kiai baro kecing mot lawan kecing mot jongi la plan sibon kiai kecing em kejongi henry haba wan kita ki eryong kecing jongi teng ki pen phai no ya kecing mot kejonga jo ka pen phai no ya ka plan kejongi kung bagi kini kila persang ya kebanya ban stang ban let sekta kari betsaida henry kila poi pemban sekarin Genesaret kalau kumta kajing mujonga jopi ngidon ke betsaida ngidon ke Genesaret kanongon ngila persang ban let sekta kalenti jo ke betsaida henry ngi poi si Genesaret kano saksien ngapan ngadon ke plan na kajing em kejongi henry lingba kita ki eryong kiba kerkap kilapan pai no ya kecing mut jum khat jongi sakawai patmenta kanong ngot lepleng jongi ngidan ya iksat ya kata pat
Ngi dang ya iksan habo ublay ulapan pai no let's say ka jimut je bekat jong api ublay ulapan pai no ya kita ka plan jongi ublay ulapan pai no ya kita ke bangilatmu kanungut na plan jongi pat ngi dang ya iksan ya ka balik cekta ka sinong bedside kanungut jongi ya iksan ngim sim let's say ngim sim la ya kita ka jingmu ka jong blay hirai ngi ya sang ban ksai teng ke jing ke jong ajong piru ni poi ka po lesi ha ka jing ya len pi ke jong ni poi ha ka benta men ong lesi ka bang im sim la poi per khat ka bang im sim la modul ka bang im sim la plan la ka long ka spa po ka jing don ke jing em ka jing ko jing kya ni ka long ha ka no lesi ka jing em ka jong i boro ngi kwa mlong bor spa teng nama ka jing ja ke ni ki er yong ki pen phai singi si ka jing long dup borong ikwa bonlong bapa kan jingwan kan ki eriong ka ban phai sangi sata ka we ka jinglong ki kwa bonlong ki bas basok ki bakmen henre ngi poi se ka jing sosi ni poi se ka jing chincha kata ka julong ha ka jing em ka jong at pi hoi labon se ngi julas jus ngo bala kren to one se ka hima ka jong play pinyo ka jing suk ka Wajam jai. Tu bread angai ke jing ke ka kia ka jong pi bin ai pi ke jing jahan ka tin kan mau ka tin ka jong blai kam sim la kren tang ya ke ka ba minta. Ka tin ka jong blai kam kren tang ya ke ka ba minta hin rai ka kren ji ka ba chalindet. Wat ong along kristan oh ka jing em ka jong ka suk ngan sa suk na long kristan. Lalang along kristan oh ngan sayo ngi tai blong oh tin ka jong blai ong tu dwai bin sayo em kam long ta hot la pi dwai bin yo kan don ru ka por ko bo blai un pa ya ki er yong ha ka chim ka jong a om tang bo pa ya ka er yong kita ki er yong ki ben pai no ya kita ki jing mot ki jing per khat ka jing mu jong u blai u pa ya ka er yong hi kon sin a ki sin ran ki jong bakata ki eryong kapan pai yakta kalenti ya kichang kata kalong kabangi ya klasi ngikin du sibon hakta ka jigem gajo henry ka don ka jing thu haba u play u pak ngi sai pai su sidi dang ta de kendiat lalang i pai ngi pe su sapang kani cái bla tho ha cái này cái jong play cái ba ngi lap su ngi sem kalong cái ba ngop na long haba kita kila poi se silang bat kila hial na kata kaling kila poi se kata kasnong ka jenis tingi ke baca ni anda kila poi ha kata kasnong jenis rat boro kipriu kila yoi habang ipet ipusonnya kini haba kini kibreu kilayo iya kita baki wan kaling syakata ban hia ringko nama kitep ke kebla jah keba benen ke kata ke eryong baheba tikini kibreu napo jenis set kemsim lakeli kini kikon alki no kemsim lakeli senran jesu kemsim lakeli jesu kumno pilayem kumno piale kumno piwan setai hak preng kata ke eryong hak dul pia kon piale hilat pan nakta ke eryong kini kita kibreu napo jenis set kemsim lata keli oh hato uni umsim lade utau ujeu balai wan sekali ka snong jong kita ki gentle ti kita berkhot kini lang ba ham sem la tho ngim sem la i ba kini kita ki preo na po jesus bakin kali kiti yakni ki preo kumno piwan kano do piwan balai piwan kumno pilayem kumno piale
Pide ujeu ne pimde ujeu pide utau Jesu ne pimde utau Jesu kem cem lakli ta nama kisno to ba kita ki kim da long ba kam ne ka ke ba ki yo i yo Jesu mas hial Jesu hak kendo kini kila yo i yo Jesu kim yo i kita jing kim yo i kita jing le kim yo i kita jing ke ga yong kim yo i kim kwa ban te kum no piwan balai piwan chay pin le tum ta te pen re ki yo i yo Jesu long ba klam mare ka snong ban wan lam ya kita ki ba pang ki ba stam ba ka ting ka jong blai long baro la yo ya ka chin kia ti ka long ka chi kai ya ngai pi kanongun na pleng jonga ja pi haba iyo i la se yo Jesu yo snow yo Jesu gi ju don ye kita gi jinkali gi don kita gi jing artatin ngi bon ba gi jinkali ngi bon ba kita gi ai ge khoi la se ngi bon gi jingmo gi jen pakat ngi bon kita gi jing artatin ba le se ko nuan kini e parbor ki wan ra ki la se ki tap mala ya kita gi kmat gi jangi banginam la ba iyo Jesu Henry kita ki brio hak kita kerja long baki mio kita bro Henry ke baki ki iyo Jesu bat kal yo ya ke jing put tinggi gini berkhat nismo so ya kata ke jia lenti ke jong kini ke senran ke jong Jesu ke jing temu ke jong ki ke long syakwe ke jaga sepet saida Henry lapan pai ya ki lingba kata ke eryong lapan pai ba ki sport Genesaret nismo tu bakani lada kin poi ya kata ke senong bet saida ke senong ke mutlop ke senong ke kenriang ke senong ke don ke donot ke ba ngatrai kam chem lakta em kalong tang kam kajing lai dei nama bagi poi jakta snong jenesrat kalong kibriu hang ta kelap riang ba yo ji ru itu yo jisu bak la yo jem kiang i lingba ka jinge ka kila ma kini ki senran hak ta ka duriao klaw yo ya ka jing kerku pan hak snong jenesrat Tuang pareng after the rain comes the rainbow Hadin jong slap siwan gai keski. Hadin jong slap siwan ai simple. Hadin jong slap wan simple. Tingis sutu ba uble ula pha yak ta jing e akta kisindan ki jong lapen pha ya kalenti ki jong ki bal kelathau ya kata kecing kerkupat ya kata kasnong jenis kalong kum joro aga jinglong jing em jonga tapi kum kirstan teng teng ublay ngoi pi in lumyo tang kajing sok ulaban parui ka eryong haka jingem gajongi lesi udon ka jing tumu ka bakam krau yang ai pi lane lesi udon ka plan namenta kiwe pat lingba ka jong pi kata kadai ka bau blay teng teng usipa ikum kini ki eryong haka jingem ga jonga jang pi ban kerku yang ai pi lane ban kerku ye ki wei pat lingba ga jonga jang pi kumbang ila bios no jing pulem ne na po jeremaya ga din long ba apun thai ga dukat bo khoi amno na ba nga tep ya ga jing mod ki ba nga per khat se phang jang pi ong utrai ga jing mod ga jing sokken ya ga jong ga jing snew Ban ai ya ka gentleman ya pi ha ka pol ka bakut jeng. Ten pareng ka omno I know the plan declare the Lord to prosper not to harm you. Omno ngatip ya ka jingmod ngatip ya ka plan ka jong pi. Ban ka ku ya pi ban yalam yang ai pi sa ka jing e ne ka jing jing. Ublay utip ya ka lenti ka jong e.
ublay utet ikan tia je usngau tho data lau ang ba habawan kijing he ide kan mau ka don kijing tu lingba kata kijing kumjo kemalang ya sngau na ha na ka city pol sha kinong a koren galenong gabalingkong khot ka basa bo mne no uba pentengen yangi ha kijing jinjin ja ka jongi baro khnang ba kaban ai bo yangi ban pentengan ya kita ha kano ka jing jinjar da kata jing pentengan ka ba la pentengan yangi da ublai tie la kalong la ba la pen jinjar yangi kalong na ka benta ka jing pentengan ba ka jing pen em ya bi upol la kren luang la pen jinjar ya u kan ban pentengan yanga ya bi bat ban a yangi ka jing Lapen jinjar ya kini kisenran uji su ban penem ban ai kata kejingkia kejing penkia ya kesnong jenesan. Kalong ru lesi ko keperamangan kela ublay tenteng ula ban penjenjar ya ngaya piru ban kerkubat ya kiwei lingba kacongang. Kata kalong kae kaba ublay ule ha kejingin lingba kini ki senran uji su. Di sakaway kabenta kabangi hak ni ka jingja kabak ham sutnat kataru ngilatep bakade kasnong kade kata kasnong jong kita ki laingot kisnrang kade kasnong tenrai ki jong ki te abau jesu loong to kinang let mapi sakta kasnong jenesret kasnong betsaida ngatrai kini laingot kisnran na preng jong ki katno kalong ka jingkemen ka jing sutnat Oh ngilayo balik pai sela kacong kaslong andang apoi le segala perkat andang apoi ngan let ben kendo ikip e baton ngan let ngan kendo ikip perlo ngan let ben kendo i mei pa se ngan let ben kendo in men para lese kata kajing mod aki kala kersoy aki kala pelong aki ban kemen oh hakani kapo nginya let sekata kaslong kajongi ngatai kado kan dap kajing kemen kadonot kajongi ngakin mau kipo miswa kabang adang puli hakati hapo senai laong ipi anda la poi poi kapo banginyo syuti bonwan payeng oh gajing kemen kemen sim ka chuchit hamben surwai susiao kasawa bet ka hostel de tamanga baru bakal kini ki student sawa ka hostel wei la pa train wei la ai hon train wei la trwa chana chana dama keleng keleng ma blai oh la su thu ba poi ta kapo bangin song train na ban le sai salas na oh so kemen man kendo i bathon man e kendo i porlak porjon kendo i bahing basam email pa oh so kemen tinggal suatu orang ni po apa uji su orang melek cakni kasno nganget scam kini laingot kita kesenran ban kala belong ke macet hem ke mensim ke jongki Henry ke belajar anda laja kata kal yong poi man syakwe ke jaka poi syakwe ke jaka temu ban lek sewe poi sewe Habangi puli ang tu ngimsim la iba kini pakai senran kino yusu oh boleh apa mau ang balik sesenong jongi boleh melam yang ini sekali kecaka ngimsim la clear ba oh kumno yang ini menem ong ya yelek sepo bet saida Henry poi pun man sejenis seran Kimsim la pni la se ka dak dak jing sosi na kimsim la pni kata ka dak jong kata ka jing bitar ne ka jing dom oh mene yang i ong ya le senang menta poi man chelo kum ne dara de ma phi ngilan ong ta ma dem dai akan mau kini giski berang sedap kidong trei jong a kyang ai pisah sin ya le piknik ma ong mai piknik sina ya le sasila to ong kia le jang ai ngai rap ya ki bai ba mai na dong sedang bai kali terale bata wei banyak kali dah lawan sai ngapet ini sui dumrong sui
sui ngong beli kumne hana ong beli si selapoi penban siapa sobat terelesio ong beli entah gelap ni kita kecing bom subang sodom sobitar hala ngam kwa sum sejauh lo ong wan pai no beli nama kecing temu lah temu suai poi penban suai Tegi sturu lese kum kata kalak melong kini kila ingot kisendran la ogo penyelet cepet saya lese mesim la kemen la sirhem poi jenis tang ba kting ke jong play kam sim la kren di kata ngim sim I kata kedul ke jong ki ban soksi kedul ban keli ban ong pale try Henry ni su tu abang I pai ni ni song tu ba ki sendran ki sim ka jingdon kan bat uji su kala biang yaki lese ki ba it batan ka song ka tau ki barlok perjo ki hinman ki para ki kime ki pa kim long kita bro ki long serot enre ka jingdon kat ka jong uji su kala biang kim sim la song si bam poi se snong kim sim la kli kan poi sa ta ka snong Henry ki hon ka mensem wada poi sa ko ka snong ru tang ba ki don kan bat uji su tang ba ki don kan bat uji su te ka ni kala wan la kan jingkali ngai pi larang kita berkhot kija ka jingem ka jong pi ki eryong ki ba wan ka jingem ka jong pi ublay unpa ya kita ki eryong ka jingem ka jongi tang ban pa ka eryong ban kelaru ya ka jingbut ban kelaru ya ka plan kumno is no keingan berkat kumnongin berkat agak por bensin ngisyong kat bangan dang buai kat tangas ngam yo tang tang yong ba kat bangan dang sakring kadang ban ka jing kadang ban ka jing pang kadang ban ka jing sitom kadang ban ka ki bro khoi ka bla ja haye ka jing so si ka jing bam so jing mon ka jing ya pat kum ta ngiyong ublay yo so nga ublay lai si ublay kan mau syo ngalan tuai Henry ngasko baka beneng kalong jar ngimi ta ka jing ku gis ngong ta teng ru hababan ka jing pang ka jing som ngis ngong ba kan ni mal ba ngang la le pop palat ublay la ai nga kan ni kata ngaru ngaju perkhat ta teng hababan ka jing pang istam ha sem ba ban ka jing pang istam yel de ngaji kuno bel de ngong kan ni de pop ka jonga ublay sale ni ken mau ke prabanget ba ublay uban ai ka bainong ka basniu ya ka basniu wat ong ba ka jingja ka yeng ka jonga ka jong pi ka jing sosi ka jing pang ka jing stom ka de ka ba ublay wai na mal ba pilepop ngi ken mau ublay udong ublay jo ka jingit ublay ubadap ken play ka jingai ka jong lara ka jingpang ka jingstom ka wan ban ka jingem ka jonga jongpe ken mau ke ka belajar ki senran jisu hakane ka duriau galali ublay la pa ya kata ka eryong balapan pai ka lenti ka jongki ka dei ka ta kan u ba ublay wai ka jinge ngapi ka dei ublay udon ka jingmu ba lesi udon ka jingmu ba yang ai pi lesi udon ka jingmu ba nakabenta kiwe bat lingba ka jongpi wat ai bangen sim bo play wai bainong na ba philepop u play u dap ka jingien u play u dap ka jis nei ju ai ka basneu ya ka basneu henry ka ka bangima kalong bo play udon ka jingmu ko balakren po jeremia wong atip ya kalen tia ka jongpi ngatip ya ka jingmu ka jongpi kaban pen ba kaban pen sneu kata akting ke jong blai kala sikitir na mata kito kibam pat priang na tau jisu lakran lai lap ya pi labon sin kles ngo ya akting ke jong blai hoi ngam tep kanongot kibam pat priang jisu hakani kidon
ngangai scam kila banton karena sin la kren yepi yeban pu el diong kecing keli hatu ngalong kabakum no ne upuno hatu ngadan sibon ki cingkli ban kli oh ngadan sibon ki plan mon ong ngale sokom ta ngale sokom ta ngale kom ta te ning ilong kom kita kinong jenis ki ba masi o ji su kila itu ba kilap diang yu kai ka benta ka bang ilong lani bilong kom kita ka besida la keren la ya lap la le ki kamba andre ka donut ka ka donut ka long mau ka bakum no pilong kita ka long ka jingkli hatu habala kren ya pi bang jusu hatu pidang atatin yu ne pilong kom kita kinong jenesret haba masri kamdon kecing atatin joki gila le ban mare ban walam ya kita ko pang ki nget scam ban yo kecing pun kya hatu nget scam na mo jusu bom pedem yang ai pe kita ngi haban pencil de kebakum no kedonut jonga kalong kebakum no kedonut jonga kumju nam ta kini ki belanget ki belap pedang yo Jesu kumalakran na dumne kin mau haba pisem ya kejinge pisem ya kejele pisem ya ke eryong kejingem kejunga jopi kin mau kani kamdei kata kejing ai nong kejong blai henrei kadei kaplan kejong blai udon ya babha ko un thau thuma ya kejingem kejunga jopi udon ya babha ban pendon kam ya pi nak benta jongno re jongno sim bat piang ya ta but IT ko makilong kisenran habau Jesu lakeu haleng kil IT be ho shano unyalam shano anpoi compare tang ba bandon rekat badu kumbalong kita laingot kita kisenran kijong o wala kim yo I ke bai sam kim I ke baton kim yo I keslong ka tha henry ka jingdan ka jing Jesu ka labyang ye ki wala kimat ya ta ka jinge hapdeng ka ta ka duriau henry ka jingdan jong Jesu kalapiang ki tingi ai banga ma piru kum ki palange ngin sim ya kani ka jikai kalong ka jikai hangi banong uji su lapiang nga compare wada ngakwa ya kani ngakwa ya katai ngakwa bele sto ngakwa bele unta henry lada ublei upen kala ya ta ka jingmot ka jing berkat ka jingkwa ka jongi compare nama ublei udon kecik tu pula. Ai begini kenten kin song hakadolo jongi bangin pesan perkat pusan ki bangen ki bampan ngai tu. Ai bangin perkat. Ban ngin nyai keliru il jong. Hal de simet simet. Tu ublei ku.